Bania perkat badia peliu jungmut halor ki bobon ki mat bat ki jing ya ka baki snong bat ki pat ba ka than mau tharshan blok ki ya kendo haka singini kong jung kata yau ka arp khandai trek naitung ka seng nyotrep youth council bat ka seng united nyotrep movement mau tharshan circle kila yo ban penlong ki jing kendo lang bat ki sordar bat ki nongilam snong ba pher ka te ka than ya ka bala penlong hapo marksa secondary school haka te ka singi ka te ka jingalang kala yo ru ban penlong ki jing ngap jar ka ba shiminit kum kadak jong ka jing sngew lam mi ka jing klat no ulampang ka ying dorbar u Dr. Don Kuparoy shushu kamat ka bokongsan ha ka te ka jing yalang kalong ha ka bay David ka jing don jong ka Meghalaya Rural Bank markasa ka ba ajing chakri hadu prapo tuli ki shnong jong ka te ka thain nrai na mar ka jing nang keu ban nang bon jong ki nong kan chau pisa kalai don kam ban don no ka kor sai pisa ATM ha markasa Kamarkasa ka de ka shnong ka ba pedeng ha ka bay David ka yai ka yang jong ki pajba ki belet ban don kam shpo ka motarshan CNRD block ha ka ne ka shnong ka don ru ka Meghalaya Rural Bank bat lingba ka ne ka shnong la ban poiru so ulo mau phan lur ka we ne ki jaka jong kai perthei bat ka don ru e ka yo markasa kumta ka ne ka jaka ka de ka ba pedeng tam na ka bantai ki nong lek nong wan kum ju ru ki nong jong kai perthei Kapadang ok nge nakaliang jongi kum ki artli ki seng ka New Trap Youth Council jong Motorization Circle bat kum juru ka UHM United New Trap Movement jong Motorization Circle hadin bangilio ya ka jing ke jong pajba ki badai ki nongwan tap pisa ki nong sei pisa bat ki nongwan don kam hang ne ha markasa rural bank ngi iba ki syam jing adu kata-kata kadau ka benengkong kalong ba ki nong wan don kam hagane kabang kila buntan kabang markasa kala dai ban ai jing sekri hadu kumba prapu teli kisnong te namar katangi i ba kalong ka jing ka ba khrau hadu kata kata bateng teng khamtam hikini kisinyo ki pajba nong wan sepsa bat kumjuru ki nong thapsa ki haban yang lain syadu surak tang banyo ban thap bat sepsa namar kata kum ki artli kisang ki batrai nagamta ka jingha jingmet jong pajba jong gadong bar katha ni don kam bat hagini kisngi ki bladap ngile ya kendo yo brand manager jong ka ne ka branch hangne ti hadin ba ngile yo ban ya keren ngile yo ban ai jingmut lang ro ban ni laong ba kala idon kam ban don no ka ATM machine let's say ka jingdon jong ne ka ATM machine kan wanra bat kumjur kan la ban weng ya ka jing jong pajba nakamta kaneka bang badon hangne ti dai nang takadaw ban nagaliang jong ki artli kiseng ngila khot ngila lumlang ki prapu ngut ki sordar jong ka dong ka thai bar oi ban yo ban ya tai thir ban ya kren bat ngila buru ka jing tho se brand manager jong kaneka bang bangin dawa mardor bala kumno udah ban sim khia kloi kaneka kam da ka bu forward syaki bor ki bahlor khnang ba nakaliang jong ka MRB nang tene silong le kan yo ban le kloi halor kan jing jongi kum pajba jong ka dong berkathai markasa hi borok awe ka UHM bat ka HYC jong Motorization Circle ni pelong ngi ski ban lum mikirang ba sunong ban tip spang gitu jing jong ka dong kathai hi borok awe bat ngilayo ek report ba ka mau phan lur ka badon ru ek awe ka jaga jongok kai perthai u ponam kabaran hang ni Motorization area hi borok koi bakinang wan jungok kai kan haka jinglap jingsem kalong ba kila subret pathar ya ki bilor ki plastik namar ba ki don ki tulong ki ba supply hadu arfu duli ki sinong ki ba ai ya ka jingmentoy ka balong hi ka bam kadi lengba ka ni ko te nagaleng jingi jong kaseng ki artli ki seng yai ke jing maham ya kinangwan jengok kai baki buram bakin ai ya ke jing kersan lang namar bakadon hang tei ka society ope kila don lese kitu ki jaka ban thap kitu ki bilor la kilong ki jiri la kilong kitu ki bilor bapai ha kitu ki jaka bolabo nang bakan man ra e ke jingma la kalong hakaya kayeng la kalong hakot ke kya na kamta kani ka makalong sya ka jingma ladang nangne sekamat kidang ile terster ngi kum arli kiseng yemen se ban shim de kiwi pat gelat gelenti te kumta na kaleng jingi arli kiseng ni kenturu e kasnong kathau bakin pelong hi ka jing penpana pajba
bat ek tu ko society ke bapej ya ka mau tharsan mau panlor bakin mahamiki bakin le ya ka ba donkam bakin pendonkam hok ge gitu ki yusmi baki de ban lekbu ang tu bat dosbin bat gitu ki nong tre ang tu bagi de ban simkia ndei bakin shu sim tangai ke pisa ha bakiwan ki briu ki banabar